ka buram hi bat ka jingiro ka jingo baro ngi ai UBlei. UBlei jingi ulong u Jesus Christ. Ubadai ban yo ka buram bat ka jingiro ka jingo baro. Para bangit biik way baro. Na ai UBlei fi ha ka kerteng ke batiang tam ke ba im ke badan bor jong try jingi bo ulong u Jesus Christ. Na sngau kemen bat nga kemen ha ka por ngayo ban ya kenduk bat phi bat ngayo ban wan shipi leng ba ka channel kubor babha ktin UBlei. Bat kene ka por ba menta ka bangin yo sngau bangin sha skor ye ka ktin ka ba im jong UBlei. Ka bentan ka ktin jong UBlei bangin yo sngau ka bangin sha skor ka ba lengkot ha kene ka por ka ba menta kata kalong bangin tip halade ba pin tip halade ko ki para bangit ba pin yo halade ka jingta ngin yo halade ka way ka jingta ngi tip pi tip naba khlem UBlei ngim long eiei ruem khlem UBlei ngim la ban le eiei ruem kata ka benta hakene ka por ikwa ban ya share shafi ban ai shafi ka jinges lok hane ka por naba khlem UBlei ngim la ban le eiei ruem ka benta na ka ktin jong UBlei na ka gospel jong uyonius khat san lanong de khot ka basan ki kintin ki ong kumnes ngam manga ngalong uding so wan mapi kitenat utau bayai ne hanga bat manga hau utau saiso shibun naba khlem manga phim la ban le ei ruem kini ki ktin la kerenda utrai jongi hi la kerenda UBlei jongi hi la kerenda ujisu kum usim jonga kum usim jong pi kum UBlei jong pi kum UBlei jongi ba udai ujisu Christ uong ba mau udai uding sowan ubashisha mangi ngide kitnat bat uong yengi bangin sno hao bangin yaine hao tingin seso shibon Henry lada ngim yaine hao lada ngim sno hao ngimla ban seso ngimla ban nang ban sei kiso kata ong utrai kata ong UBlei ong yengiro khlem mau ngimla ban le ei ruem ka benta bangin ya puson naba khlem UBlei ngimla ban le ei ruem to pej yelade to yit yelade daladehi pila ne ban long kumne daladehi ngila ne man long kumne nga ong ye fi ngi ki breu ngim don ei ngi ki breu ka bor breu jongi kam long ei ruem ngi tip yelade ngi de ki jing thau jong blai ngi de ki jing penlong jong blai ngi sngaw thu halade bat ngi tip halade ngi long ki breu ngi tip da ka bor breu jongi ngim long ei ruem phiyo long kumne ngi long kumne kede ka jing penla ka jong UBlei kede ka jing penla jong UBlei kede ka jing penla jong UBlei ka fila ban ring man sim ka bangi tan man sim ka bangi la ban tan ni kala air ka bangi la ban kran ka bangi la ban yat ban yen ka bangi la ban bam ka bangi long kumne ka bangi long kede ka jing penla jong UBlei jingi ujisu UBlei ubabha UBlei badap daga jing UBlei badap daga jing isnai baik upen long ye pi kumne na maru i ye fi usngau sen ye fi uisnai ye fi pi along kumne kadega jing penla jong UBlei khlem UBlei phim la ban le ei ruem naba khlem UBlei ngim long ei ruem khlem UBlei ngim la ban le ei ruem
ko kinmen kipara pek yelade piyo kamet kabakia kabakot pidon kamet kabakia kabakot pitip ne em yelade uai utau ba ai ye fi kane kamet kabakia kabakot hato umdei ujisu hato umdei UBlei dei utrai dei UBlei u Jesus Christ uba I ye fi u ai ye fi kamet kabakia kabakot bat ukur khu ye fi piyo kamet kabakia kabakot la donne pedeng jong pi ki bapang ke ba shitam ke badon ka met ke ba shitam ke badon ka jingpang ke ba shitam to tip kalong ba u jisu ong ba om don ka bamla hau breu long bamla hau blai baro kilong ki bala la da pidon ka jingpang la da pidon ka jing shitam ngek bo no jisu udai unong pen kia une u jisu udai unong pen kia u breu umla ban pen kia ye pi ki breu kimla ban pen kia ye fi pitip nem ka jing pen kia kam de jongno ka jing pen kia ka de ka jong jisu hallelujah ka jing pen kia ka de ka jong jisu ka bible ka ong u jisu u de nong pen kia but ka jing pen kia hi ka de ka jong u jisu ka de ka jong u try ka de ka jong UBlei badan bor Naba khlem UBlei Nimla ban le eiei ruam. Naba khlem UBlei. Ngitip yelade. Nimlong eiei ruam. But UBlei jingi long bakrau. UBlei jingi long blei badan bor. Ulah ban penkia yefia. Rengkat bat UBlei. Rengkat bat u Jisu. Ki jing pang ke jing stom badan dekat mat jong fi. Ken lek no pin kia no. Ken lek no bat pin kia no. Ngek haga kerteng jong Jisu ki jingpang jing sitam ki shapting ki knyo bat ki hariap no kin lek no da khot mat jong phi ka kerteng jong Jisu ka kerteng kalong ka baim ka kerteng jong Jisu ka kerteng ka badan ka bor ka kerteng jong Jisu ka kerteng ka ba halur tambaro ya ka ba ondon shoot the way pat ka kerteng ka ba kham krau bat ka bakrau ya bakat kanika kerteng ka jong Jisu ki khotsu barok kindam utlejin pla bo Jisu long utrai u Jisu long utrai Naba khlem UBlei ngim long eiei ruam ngim la ban le eiei ruam kedai te kadau ka long ba ni don kam pi don kam ban sno how Jisu eat yo Jisu Shakri yo Jisu. Mane yo Jisu. Pensngop ha yo Jisu. Kok ngo ye ka man ka jang Jisu. Le ye ka man jang Jisu. Baga jiem jangi kan ye de baga gospel utrai. Kata kan long ye ngai pi. Nyen yai ne nyen sno tang how Jisu. Nyen yai ne tang how Jisu. La dengi yai ne aka jing Shakri yo utrai. La dengi yai ne aka jing mane utrai. La dengi yai ne aka jing ma pensingau bahayo blai. La dengi yai ne haka taka jing jonga ka jong pi baka de baka gospel. Ngini yai ne pitip nang UBlei ulong babha. But udon haka liang jong pia. Udon haka liang jong ya. Ong na kitab jing ruai sam David chispa kat prada khat ke ban reu. Utrai u haka liang jonga. Nganom syapteng ubreu ulak ban le ayu yanga. Snap. Naba khlem UBlei phim la ban le eiei ruam. La de pi yo UBlei. La de pi shikri yo UBlei. Pi kongo yo UBlei. Pi le ka man jo UBlei. Pi it pen sngop ha yo UBlei udon ka liang jong pi. UBlei don ka liang jong. La do UBlei don ka liang jong. Uai utau balak ban yelak ban nge. Ngenom shopping, ngidon uba kam krau. Ngidon uba krau. Haka liang jongi, udai UBlei ken, udai Jisu. Upol ruong naka gospel nak sorry. Upol ruong naka shekinong rom. Prala nong nakhot ka balai puwai wam. Kumno tingin yo ong ikini ki ei baro. Lado UBlei ulong naka benta jongi. Uai utau balak ban yelak ban nge. Lada pi yo UBlei. Ladang i yo try. Dia kata dok not.
daga mensim ke ba syapok ke ba yar pitip nam UBlei ulong daga benta jong fie UBlei ulong daga benta jong ke jingpang ke jing shitam kinom dan bor ban ya le ke hap kyo ngo bat kin lek no pin kia no namar UBlei jing ilong bakrau lalu don na keliang jongi ai utau balak ban yelek bat nge om don ubalak ban yelek bat nge de te kedau kolong bo pol ong biang ngala ban le ki ai baro hau tau pen syait bor ya ga Filipi sau de khot ke ba khat lai ngala ban le ki ai baro hau ta uba pen syait bor ya ga kene ong ka kchin jo belai snap ni sngow slur bat ni slur ban le ki ai nakabanta ban pendan borom yo utrai bat nakabanta ka kerteng jong utrai bat nakabanta ka jong UBlei nabar ngitip bangi don UBlei hakan liang jongi uba kam krau uta ulang ujisu uba pensyait bor yang ngedam syapte ngedam sngo syapte ngedon ujisu ngedon UBlei kini ka jingi slok e lengkot kan long jingker khui fie kene ka por ka benta ngene poi che benta bani duai ngene duai menta jung pi ken men ki para ye duai menta jung pi ki para banget be ye duai menta jung pi ki para lok ki lok baro ba phin tip yela de bangin tip yela de na ba khlem UBlei ngem la ban le ai ru am nga sngaw thu yela de nga tip yela de khlem UBlei ngam la ban le ai ru am ngene duai ne ka por try nga ai ngo eme nga sngaw ngo eme ablai ko pa nga tip yela de na ba khlem ma me try ngam la ban le ai ru am jisui hikai nge bangin nang ban em ka jing em ka ba shap ting eme bangin yai bat me ka bangin em bat me kan rat ra nge thumingi ha ka shadam jo me try belai kar khu ki lok ki jor ki para bangek be ken men ki para ki ba shak skor kne khubor kne ka mentah kar khu ye barok lang jong ne kapor ga duai nga IT UBlei ga pa na me kan rat ikerteng jisu amen UBlei ban kar khu fi yang i barok lang jong ne kapor ngen se kan du pat hawe pat kapor ban yo sngaw ye ka khubor ga jong trai UBlei kar khu ni barok namata ka borom jong o amen